Iroi try sesin pat ngai ke beli pipa ro ha kerteng ke badan bortam ke jongu jisu di kini ke request ke ba pila post new ba pila tong dok ka te pila yoro shi bon te ngan ye tho ye pi ki dok ka ha ka jing post new ka thau ye ki breu la da pi yo i ki dok ka shalanai PE tu ki dok ka ki ba internet ke kerani ki breu da POE pat ba pi ngat da ki dok thli ka de ki breu hi tang ba ki de pat ki breu ki ba snew ken ba pli ki ba ngop ha ki ki ba snew kum to te ka mot la da pi le tong dok ka te pi ngat da ki dok thli te ka mot ba u blei un pen ya shem ye pi ye ki breu ki ba snew ba ha tang ba pi pat pin la ken ban ya lam ye ki hakalanti ka ba pha da ka ba pi ai ka tien ka jong ublei da ka ba pi duai man la ka sngi na mata ka jong ki da pi shu ngat be ki tu ki dok kha pat kum ki shalanai la ne ki tu ki dok kha ki balong internet kum to ki balong normal ki to pat ka mot kran be ki men sim ki ba koridor ki ba jungai na ublei ki ba le pop ken tamam dei ki ta ka pop ka ba easily kata-kata tambah ka pop hi ka pop te lada ka pop ka crown ne ka rit ne lada ngim ka laba mot te hap ya le chadu jok hi te ka jing mot ba phi le tong dok kha ba phi ngat ka mot ba uble ula jit ye phi ba pin long a na ka banta ka hima ka jong uble let's say pin perkat kuno kata ka la ban long habang atang ka bible rungam jupuli ngam itho utau blei bolong kumno tele se pide pat ki basakri bahayu blei ru mla ban bu pot ikata nga ade ka breu ka ba hakapor batang yo blei ru ngam pat itho hanrai kum hakata kapor la pen i nga balajit nga ban long nong sharai bat ka bom sula ru ban modur ba hato kata ka jing pen pau ka long ka basisya te hanrai hau arhajar khat lai nga i kata bat hau arhajar khat sao ngalalit puli theology bat hau arhajar khan reu ngalade puli bat hau arhajar arpuwei ne arpuar mtahi ngalaklet ka adon ka certificate ngalade pen kentang pastoringa te kajing pen pau kalong ka basisya bat namar bangaru ngayai 3 minut kat kum kajing khot ka jong play kat nang mi kisngi ngadang poi sa ka thong ka ba uplay ula pen pau kamut ba ublei ulapan pau te kamut kala long ben te henry ngiru ngi haban pentre kam namar ublei ula dep ong ya u Moses baun ai kari kanan henry hato u Moses ula poi mo chapo ri kanan u klem poi te kamut ba dei ba ka jing pen pau kalong ka babakla henry ba klem le te ke ka ba ublei ulapan i kalenti tingas ngau tho phi ba pho sneu ba julet tong dok kha ublei ulada jet ye pi ba pentre ka kam ka jong ublei ban tong i ki breu shaka hima ka jong ublei tang ba pin kan mau ye kini ko wei ka ba ngalade ban ngalai thu teng hi na mar don i wei i breu i ba pho sneu ba i le tong dok kha ti i kwai da ka dok kha hi bat i klem ngat tang ka wei ru na do mestap ha do bandamin te la kli nai para jonga kamut kumno bat ipara jonga ila keli na nga bat ublei ru ula jubab leng ba jonga kamut ba dakadok kha pintong pingat che te kamut ni habangi shakri ublei dakadok ngi nam la ban job ikim sim ki bakordo hanre ni haban don ni ka mensim ka jong ublei lada ngi don ni ka mensim ka jong ublei da ka mensim jong ublei ngin job ken ya ka do te hanre da ka do e ka do te ngin nam job namar kata ya ka jing long do boro ngi haban brat dot chisendan ka jing bishni ka jing lor ni ka jing arsat ka jing kwa man toy ka jing shakri blei rong phong lane ki jing pam kwai ki jing di cigarette ki jing gitu par khoi ki bade jong ka do par khoi phi haban brat no ka bakin ja do hapan yap no da ben ki breu dai ai ki breu sngap la ka sngap la da phi de ban pen iru shu pen i kum to daga jing ie lane shu jubab at kum badai rai om mania mai om mania nia kamu ka jing long do de ban pen yap troin do man sim ba khoi pen sa job ken ya ki breu she ka hima ka jong uplay te teng POE ha jing pos new ba ki long ki ba bas ngotan nat teng ki bom ngotan nat
กับตัวกับพี่อีกับสงบตนัดแบบพี่เป็นสงบให้อุเบลอุเป็นเป้าแบบพี่จอบอยากจะจิงตันโจอุกันเตียวพี่กับตัวกับเป็นอีแบบพี่เล่ปอบกำบดแบบอุเป็นแรมอุเป็นอีแบบเป็นเบ็ดยาละกระจงกระจิงเอ็มเต้นมาร์กตาพี่ที่บรรจุพอสเนียวกับบ้าเนี่ยกับสเนียววัดจุดจิงเกอร์แมนเตหันไรโยอีกับบ้านางเล่บ้าโยอีกับสเนียวเป็นเบ็ดเนาะบัดดันกีบองยีพีโอพี่ยังไงใส่กับจิงพอสเนียวเตสองยีกีสัปูลีไบเบิลบ้าขนังบ้าพินดุบเต็บบ้าวัดอยากกระเตงจิสูรุละวันเป้าดูอังเกลฮับปอกจิงพอสเนียวบัดฮักปอร์บ้าโจเซฟลาเชปติงบันเล็กพายฮันเรฮักจิงพอสเนียวกิตุกิริวสตาร์รูฮักจิงพอสเนียวละวันเป็นเป้าวันเล็กพายชูเฮรอดบัดชิบุนบายกิงพอสเนียวฮักไบเบิลแต่พี่วันนั้นเป็นสงับอีกีนามาร์บาลาดักกัดเนงาละบันชักริโอเบลรูเดย์บอุสเนงยังงานเล็งบากกิงพอสเนียวมันบางเล่ป๊อปอุปนเป้ามันบางเล่กับพารุอุปนเป้าบัดงิมได้กิบริกิบคุยกตบางยินยูมาร์ขมัดดักขมัดโดโยเบลกสุรนิละบันยูสเงาฮันเรียกโดเรียวเบ็ดฮีแบบยูเบลคำได้กับสุกยอดอนกิบักคุมกิตารุงามติปตั้งบางอางามปัดลับคุมตายละเดte namar kata bonsin uan penpau ha kijing pos niu te namar kata ki bakran ki manang kran en rengi te ngini pekar kum ka bible ayu ka bible ka hikai bat to bleun yo ban kur khui philang baro lada phi ya pos ni ba phi tong do kha ya ro utrai ketika khubor ka ba te bleun yo ban kur khui phi ya ro utrai